Sipawa jarngut kinyo akam kinong India hapo ka Israel ha ka tulop ka basilak tam tengka sibnai tonginya phai sha ki khubor ki ba khambanya. Kuble phi baro impyang so bhai phi sha ka channel jungi kana kithiar lengba ka ka khubor jungi ka ba menta. Ka Israel kan hapring gijing omtang na gajing penbiang penbet ya katma ka badang yai peteng menta hapo ka Gaza hapo ka Palestine. Kumju hagi kaput jongka bat ki wei kiri kumbat ka Lebanon. Menta ka Israel katan kamjur baru ya kinong trebela ha ka tegari bat ka terwaru ya ka bainong ka bahe ba ka basilak lepeu saw hajar tingka shibnai ya ki bakwa bat ki besajit ban letre syapo ka tegari. Kidan bun ba ki samla na po kari India ki bana ka jela Haryana, Uttar Pradesh, Punjab, bat Rajasthan. Ki bala lek ban penrung kerteng ya lade harotak ha ka ba kidan ki bru na kari Israel ki bala lek ban jet ikti ki nong bala ki ban lek tre syapo kari Israel. Ya menta ka Israel kadan kamshwa ya ka ba 10,000 ngut ki nong tre bala bat kadau kalong ba kaduna palat ki nong bala khamtam ha ki bakum ki ni gisngi ba kadan ka jingelet ma persya ki Hamas hapo ka Gaza. Ka sorkar India ru kala menjur buat ka Israel ban pha kinong bala sya kategori bat dei na kategori daw balap long ya gaji pendung kerteng harotak ha ka ba kidan bun ba ki bana Punjab, Uttar Pradesh ban Rajasthan bat ki bana Haryana ru ki ba bun na kitegi samla ki ban pendung kerteng ya lade ki keren diaw ru halor gajing kerdu kam hapo kari India ha kini kisngi bat nangta sa gajing terwai ka tulop ka bahe ba po Israel bat dei na kategori daw ba kimting kimsal ya setia wat haba kategori kadan hapdeng gajing ilet ma ha kini kisngi menta gajing jit iginong trei kadang ya isai harotak bat kindan ki basha jet ban trei ying trei surok bat kiwe dan ki ban sha jet ban airong ying bat ban trei ha ki jakar rap ki jakar yang ru. Kabaldar Association jongkari Israel kala yetu bayamenta on jit shua tang 10,000 ngut handai gate kala ban kiu shakalai 10,000 ngut ha kini kisngi ki banang wan. Nakabanta ki wei pat ki khubor ling ba kan ni channel jungi soba bana khnyat subscribe knang phnyo ro kham klo ye ki khubor ki bathmai na kan ni channel jungi kana kithiar kublei shibun kublei pi baro.